Menteri rang badu kari Narendra Modi hakas thoding ulak penskem baka India hadin ke operation Sindur ka Krenshai baka Pakistan kan habban siu ya kador ka bahe naka benta kawe pakawe ka jingsha tumbor jong kileno banong ba kamdon kasnam ka batuj hakithit jong Modi Henry ka Sindur ka bashit ka Pakistan ka laklen no ya kawe ba minta Modi usyakri jong kame India uyeng hangni dakaba bat ya kakli kajingmut jong Modi kalong ka bajem kasak sngur Henry kasnam jong Modi kasngem minta omdon snam syu ka batuj hakis nam jong Modi Henry ka Sindur ka bashit minta kan omdon syu ka khayi pateng ni ka jingye kren bat ka Pakistan lada kandon ka jingye kren kan long tang sepang ke Pakistan occupied Kashmir POK ong UPM Modi haka jing yalang paiba menta ka India kala pen pausyai ke Pakistan kan hapen siudor ka bahe na ka benta manla ka jing syak tombor jong pileno habi kanar bat ya kan ne kador en siu da kisipai jong ka Pakistan en siu da ka yok ka kot jong ka Pakistan ajing tre chutom jong kiri kalong ka badon kam banle ya kan kador kani kam de tang ka jing khiwin kani ka de karudra rup jong kari India ka baklain ye bharat ka naya swarup hai pehle ghar mein gas ke kiya त्यौहार अब सेने पे किया प्रहार है निकोंग ni larung haying jongki bat thombor mintang ila thombor yaki akashin tur jongki kane ka de ka polisi bat ka buj ban pendu jaj yaki beniat jongki lekno kane ka de ka India ka batmai ban rap biang UPM Modi UPM mula ong pamenta la Kenya kito kibala penmi ya kasnam jongki nong India ibom don pok minta kasni da ka jingker khu jongpi bat da ka jing slur jong kisipai jong kari baro ngin lai im katkum kata ka jingkular ka sarkar jongi kala aya kakti ka balai lu chabaro lai teli kibor ringkat kilai teli kibor kila thau ya kum kata ka cakrayut baka Pakistan kala hapandam khrup la penduna syakadeu bilat itu ki bala penmi yak snam jong ka India la Kenya kawe pakawe katadem itu ki bala perkhat baka India kan snap jar kila buri halaki jong ki yeng ki sem menta itu ki bala sniu sarong yaki tiar yale jong ki la tep hapo katliu hakabaya de bat ka jing pin sange yaka indu swata triki hadin ki jing chak thombor jong ki leno pahalgam UPM Modi ulaong ka India kala Krenshai bak Pakistan kan kit ya ka jing lut ka bahe na ka benta manla ka jing chak thombor jong ki leno pediang tang ka we ka na ka baha jong ka India kisni jong ka jing yale kai bat kasnam jong ki nong India ki lakut no minta kanwan kador ka barem bha kane ka de ka rukom ban pendu jaj yaki kam leno kane ka de ka India ka bat mai ka operation Sindur kelas sedang haka nyotorik ume kum ka jubab halor ka jing syak thumbor jong kileno hajamu and Kashmir pahalgam kabala sim arpin rungut imin simreu